Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haka step jong ka arpau lai terek ubanai leber arhajar arpau ar. Ki katu kani kinong shong shnong jong ka shnong new nongston West Khasi Hills. Ki basong basa haka dong tem yo kilalap ya kawai kamet yam jong ikelung basau ni san benai haka wai ni ki jaka hayo nongston. Ya ka bala subajur bala shuwan bread batep damanuri haka te ka jaka. U secretary ka dong tem yo jong ka shnong new nongston ubak kenjai thong ni. Ula ong bahadian balayo ya ka jingtem. Marmar kilalet hakate ka jaka, bat la pentip nak ru syaki bor pulet ka nongston. Bat haduk menta, ka jing tokit jongki pulet kadang yat chakman. Mene kapor shipo beje, nagalian kinong song snong jong kane ka dong temyo, kiwan bantunun kam ya kane ka jaka, namar ka deiru ka ikper baret bantun jiktum kum dunia batu kiwei. Te hadin tu iwan don iwei ba imut ban wan pukper hangne, ndrei lalap ya ini kelung bala berat tip damanorem patip haduk menta tena kaliang jong i la pentip hangi kinong penya jong ka dong temio te ondang ila wan ila pej baha ila pej benia ba ide kelung tingin pat itu ide kelung container senrang te hadin kata ngina kaliang ka dong ngilej no apa tanat ngilej ya kenduk yo usi tingi bu data FIR ha po tanat anda kumtan kiwan kilawan kini ki polis. Tena kaliang jong ngi kadong temio ngi kerpat kan. Ya kino ki badai kemi jong ne khulung, ne jong ini khulung bakin mi syakmat bakin wan. Oh ngim nom that ya keteng jong i lane ngin nom penstom i. Te lada long kepala lada don mano ba. Bread ini khulung lane bawan bu ini khulung sebahaban wan manitu hangi kinong penyat ka shnong jong kadong kanang ba ngin lek ka badon kam yo ini ikimiru idon ha kajing sitom ngimtip ya kata ila da iwan ha bat ngi kinong penyat jong kadong tengin lek ya ka ka badon kam tengin kerpat ba nginom ya tu hano la da de no ikimi desa kawe iburu ka jing maham ngi ka dong temio bat ka shnong nustang ibu jing maham ba kimdei kimbet dalelei kino khamtam lada long kimi pa jong ni khulung lane jong kino banwan bread kumne khamtam ye kemensim pukordor jong ke khulung te lada ngilap ye kino kiba nang ne shakmat ba le kumi kini kam ni haban penstom ban IT bet haki bor jong kan ban le ikbadan kam te nadu nang ne shakmat kapde isu kaban jia ye hang ne hapo kadong temio hang ne hapo yo oi kane kade ka area jong ka yo nongston tangba kade kadong sunda bat kadong jongi kadong temio tengi haban seban shim na kabanta ka baha kamiat tengi nget ba na kaliang ki bor bab dip kmi jong ka yo ru kin tip ye kane ba kin ni kerpat ye ki ba subha ban da pe ngor baha ye ki kam sniu ang ne po yo kham tam ye ki kum kini ki jingjia ni i segment ladang i pej bat ni i snake kham tam i kelung ba ublei ula